Ka Jilla Assam bat Meghalaya kin sedang ya ka Jingïakren Khappud Kaba ha Kaba baro arngut ki Menteri Rangba Jong kini ki Jilla kin salet jingok lang ya ka West Jante Hills bat Karbi Anglong hau benai jiliu. Ki Menteri Rangba kin salet syakini ki Than kum Bynta ban wanra jingsuk ha Kaba kaladon ke jingbam syongsuk syongsan bat ke Jingïakren at ki bejur hapdeng ki jat bin Rio Karbi bat Jaintia. Habakren shikinong patay kubor hadin balawai ke Jingïakren ki Menteri Rangba Jong kini ki Jilla ha kabayday bat ke Bynta ka baar Jong ka Jingïakren Khappud ha Guwahati u Menteri Rangba ke Jilla Assam u Himantas Biswa Sarma uloong ban nadu menta ke sengi ki Regional Committee Jong baro artli ki Jilla kinsas dang ban yakendu lang ha ka bakin salet ban yu kejat syaki jaka Jong kini ki Jilla ha ka ba ki Jingïakren jingmut kidang yaine yaisa. Ukur menru ban penbet no yakini kimat bat ki Jingïakren jingmut da kelenti Jong ka Jingïakren bat ka Jingïakren markeliang. U Menteri Rangba ka Jilla Meghalaya u kongrat ki sangma ulong bakani ka dei ka jingsedang Jong ka jingtrekam ban wat ya ki jingpenbet ki bebiang na ka Bynta ki henriu teli ki jaka ki barang sa ki barang don hapedeng ki Jingïakren jingmut. The regional committees of both the state will start meeting, start visiting the other 6 sites or other 6 areas where difference still exists. This is the beginning of the process to find a solution to the 6 areas of differences which are left between Assam and the state of Meghalaya. As mentioned in the meeting today, we went through all the details and all the different reports and different discussions took place.